Paralog bi je ki bade ki paradok ki prasnam ki jonga haka bangi layawan na kataka ju ka tanrai haka bangi lawan na kataka ju ka tanrai te kani ka video ka pamta kendiat nga ko aban ken sepang halor ka jingyap jong i MP bodon burom jungi i Dr. Ricky Eje Sengkon kumbangi lo ibat bangila saki baro kajat benriwi kalayam pangnut bat kilamat ya kanika kajing si ketang nakadaw hakaba ngiladu kat ia une unong elam uba hakakitin kasi gajongi ngiju padan kam dakini kikintin kibangi labonong unong elam uba tip brew tip blay te une unong elam ula pendep sisya bat ulala sisya ban pendep kat kum kanika kentin kabangi layo ya kataka kentin tip brew tip blay bat ngiju pej bat ngiju saki hiru ya kata nakapor syakapor hoj habangi pai kum hakajing long brew gajongi kum hakajing long do ngidap da kajing so kundit hadu kata-kata ngidap da kajing so kunja hadu kata-kata ngidap tang da kajing so du nong hadu kata-kata mo namar bangi ladu kat ia umni unong yelam ubadap tang da kataka jing tip brew tip blay baro ngila saki ya kata baro nginem lak ban buri ya kata ya ke jinglong babha jong i Dr. Ricky kumbala ong hina kakitin ke jong uble ya ki brew ngila ban itu lengba da kiso ki jongki kumbala ong hika kitin la uding ubabha ne ubasniu ngi itu lengba kiso ki jong u te hang ne tang nang ne ru ngila tibba kiso kiba i Dr. Ricky i Juseman kapor kide kiso kiba tiang bat kiba bang hadu kata-kata kide kiso kiba nginang ban pendon kam kide kiso kiba ngila ban bam kiba la ban tei ya ka imlang ka salang ke jong te sisin pai ha ka jinglong briu ke jongi sisin pai ha ka jinglong do ke jongi ngidap sisa tang da ka jing kendit ben riu ngidap sisa tang da ka jing tang jong ka mensim bat ka donon ngidap sisa ka jing sudu nong hadu kata-kata bat ia kata ngisaki habaro keleng jong kajat ben riu ke jongi habaro keleng jong kari kasi ke jongi janman la away po away ki ut kiam ki sngiu si ki sngiu marwe ki sngiu bakila sha i da Henry kumba i Dr. Ricky udei ubriu jong ublei bat ubaju syanya aublei bat ubaju sngiu hun bat ubaju pendam hakiji peniat bastat ki jong ublei hakabangi la dukat ia une uno elam da sisya uno elam ubodon sisya bat ubala senyang sisya da kita ki ki babha hapo jong kane kajat benriu ke jongi kata ulong ubriu uba sngiu rit hadu kata-kata ulong ubriu uba jukloi ban penyerang kat kerdan yalade bat kirit kiria bat kata kam detang ke jingkwa jong i Dr. Ricky Eje Sengkon wat ke ketin ke jong bleru ka kwa ken ba kita ki bakrau ki betri ba kita ki nong yalam mo bakin penyerang kat kerdan yalade bat kirit kiria idon syu ya kani kajing long jong kajing susun idap tang da kajing susun ye kirit kiria haka jaka ba in pen kentang yalade in pen ye per ya kata kerdan ke jungi ban idap da kajing susun ya kibarit kibaria ya kibaduk kibakurdu idap tang da kajing susun wat ya kibakum yat bakla idap da kajing susun iju susun bat kum kani kan kajing long kabangi dei bandan mangi kibriu teng habadon mono re mono bale bakla habadon mono re bayat bakla barbor ngiju sutunat ban kedeu kuti ane ban pendrem yaki Henry ngim jude Henry ngide ban but ya kani kedeu sajo ngi Dr. Ricky ngim jude ban pendrem ya kita ki bakum yat bakla ya kita ki balakum yat sniu mereka ka badon kam kalong ingi bangin sniu sen ke nyiki
ngidon ken kata ka jing so sunai haba ong ka jing so sunai kam dei than bangin ai da ka pisah ya nur ya no hoi ada kidon kam ngin ya ai da ka pisah ru ladang ngidon sibuk ladang ngidon ka jamar si kam ngi ai mar steng kam bangin ya bam ngidon kam kata dari ka jing so sunai ka badon kam ka long ba kumbangi julap lang ba ki kintin ke ba ijukren kani ken ka jing so sunai ka bangi dei bondon balai ki long kumta balai ki man kumta bat da ka man sim jong ka jing in persyang ken banyalam yaki ha kelenti ka bade kamtam da ka bangin ya sneng ngin ya kraw lengba utrai jungi uji sukres kumba ka ketin ga jong blei ru ka angnut bat ka trang ya hadu kata-kata kumba uji sukres ulong ba ulawan hasla jong ka ne ka perte om dei ulawan hasla jong ka ne ka perte om dei bu kwa ban penrem ya no re no ndrei uwan ban hikai uwan ban sneng uwan ban ai ka nuksa ka babha bat ya kane ula ban siat ru hanga bat na piko ki parado ki prasnam ba ki jong nang ta sisuru idon ya ka man sim ka ba jemnut de ubriu uba pale ude ubriu uba ya ka hok bat uba persyang ru ban le ya ka hok ude ubriu uba angnut ban yalam ya ka jela ka jungi ha kelenti jong ka jingba ha kelenti jong ka akor ka burong ha kelenti jong ka jingkren da ki kintin ki bajali ki bajaum ha kelenti jong ka kata ka ka bang nginam de ban siu keliang da ka basniu sya ka basniu bat uderu ubriu ubaju pendem ha kamon bat ubaju kloi banduai na banta jong kane kari kasi ka ba je ka jongi bat uderu ubriu ubakwa ban wanra kata ka jingye teli ka jingye kamtam hapo jong kane kajat benriu ka jongi kum si jaj penriu bangi wan na kaju kodok kasnam ida terang ida siang bangin ya long si para bangin ya bangin ya rap iwe halor iwe bangin ya seusen lem iwe halor iwe bat bangin ya tri une uri urong ba ngi ida sisya udon ya kum kata ka jinglong ka jingman udon ya kata ka mensim bat ka donun bat ka ka ba ule usyanya bat ujus ngeukhia bat kum ha ka jinglong beri usnu thu ba dalade nom la ban le ulop hai lang ba ki jing duai syau ble uju duai na bata kani kari kasi ba ke jongi de kum ju ko ki paralok ba ki jonga tongin ya duai nginom simsting nginya duai na bata kani kari kasi ke ba ke jongi amar satang da ki jing duai satang da ka bangin phai syau ble ngin yo ken ya kum kine bat ngin ya yo ken ya kum kine kinong ya lam ki batip sisya ya ki briu bat ki batip ya oblei bat om de tang da ka sentur rangkat ru bat ki kam ladang itip ya oblei tang da ka sentur ru kalong ka banyap ane ladang itip ya briu tang da ka sentur ru kalong ka banyap kamtam ngintip ya oblei hoi da ka sentur ru rangkat bat ki jingle ki jongi ken rangkat ru bat ki kam ken ngin ya tip ya ki briu bat ngin ya tip ya oblei kumno ngintip ya ki briu kabamut ba parabriu ngihap ban don kajing sausen parabriu ngihap ban don kajing yamap parabriu ngihap ban ya burom keliang parabriu ngihap ban ya parabriu ngihap ban ya teliken parabriu ngihap ban don ken kamen sim kabas ngausen parabriu ngihap ken ban ya peni ya kata ka akor ka burom kata ken kabangin tip ya ki briu kataken kabamut ba ngintip kataken kamut ba ngibat ya kata kajing tibriu kabah bang ngintip yo ble kalong ba haki baro ngide ke ban long ki briu ki basyanya hau ble ki ba ap kermen hau ble ki ba juduai hau ble ki ba ju IT hau ble ki ba ju pen sngop hau ble hato ngiladon ladang ngiladon kat kata kajing long kajing man ngilala ken ban kam ya lade bang ngide ki ba tibriu tible tongim sustenat tang ban kam ringia but ya kenuksa ka babha jong i Dr. Ricky ibade EMP ibadon burom jungi ibalak klatno ma i da sisa ya long sisa utau briu ubatip briu tu ble hadu kata-kata hoj kum ha kajing long briu ngin mat bet ya kata kajing yam kajing sngusi tang wat mangaru mar sentip ngala yam ngala sngusi mo ngala sngu long ngala sngu pisa bat baro nangi ngilamat ya kata Henry kumba i doktor ki udei uba briu uba ju pendam hau ble uba siu hun ha kajing peniat ki jong ble to mangabat ma phiru ken mo to mangabat ma phiru yo lese kane
kani ka de jing penyaat ba start ke jong boleh mo yo la se ke da kani ka jing khat bat ka jing I no jong I doktor ki tang si teng por yang ni mo kade ka ba indang pen scam sisu ban pen I sa ka jat ben riu ga jungi ba ila de si sha utau briu bolong tau briu ba tip briu bat uba tip blay bat uba don si sha ya katakan nuksa kababha bat ka ba ula senyang hapo jong kane kajela ka bi je ke jungi to habangila tip kumta mo habangilo yo I kumta kam dei than yangi bang sustonat ban kren tang dak ketin lane tang ban suyo I ya kata ka jinglong babha ka jungi ham tam ka dei ba to kuma ka jinglong breu ini ya but ken ya kane ka nuksa ini ya pendon kam ken ya kane ka nuksa lada baru nginang ban pendon kam da kane ka nuksa kaba I doktor Riki ila ai bat kat hadu ka si ka jingyap ka jung iru ngisa ki bat ngiyo I ya kata bat yo la se ko molong mane da kane ka jingyap ka jungi da kane ka jing ino siteng por ka jungi da kane ka jing klat kensan ka jungi kandang la sisu ban pen scam kadang pen scam sisu bat idang la sisu ban pen I lane ban pen pau ya kata ka jinglong ka babha ada baro-baro ya but ya kanuk sa jong I doktor Riki eje sengkon onom don sukin uwei ubadang leng au badang pisa ubadang don ha ka jing duk ka jing kerdu kari ka jungi kandon ken hapedeng jong ka pahu ka pahai kari ka jungi kandon ken hapedeng ka jing ye ka jing ye tili kari ka jungi kandon ken hapedeng kata ka suk kari ka jungi kandap ken tang daki tang daka jing kemen kumba doktor Rikiru ilaju hikay yangi bat ilaju kentu yangi ilaju sneng yangi bat ilaju pen I yangi langi don hakono kono ka jinglong ka jingman ngimde ban long ki briu ki bandu jing kermen ken andri hakata klimat ka bangi don hapedeng ka jing sngusi ka jing yam tang bat ka jing seu dunong hadu kata-kata kumba doktor Riki ila ay kane ka nuksa dongin ya pai sha oble ken sikijing duwai ken ngin duwai na banta ka ri ke chungi knang ba nginyo sisu ken ya kita kinong yalam ki bodon sisya kata ka jing ki badap sisya da kata ka nuksa ka babha ki badap sisya da kata ka jinglong ka babha ki badap sisya da kata ka mensim om ka balik siliang Henry ka ba ilut ya barok khot no ki ba perkhat lem ya barok khot tong ini duai lem ken na banta ka kari kasi ka ba ke jongi tong ini duai ngina ikin maulem na banta ka kari kasi ka ba ke jongi tongin paino na kilinti ki boman ki jongi knang ma oblei un singew na beneng kumolong na kaktin ki jongu ngin duai ken na banta ka kari ki jongi knang ba ngin yo mantah oi doktor Riki ila ino yangi bat nang ne sa kamat ngin penjam ki jing duai sa oblei ngin paino na kilinti boman ki jongi bat ngin ya duai na banta ka kari ki jongi knang ba oblei undang ya seken ya kita ki nongelam kimbanlong si syakat I doktor Riki yo le sementa kidang don tang we tang ar Henry leng bada ka bang yai duai yai kerpat ya ublei un sa se na banta ki jungi ngin sa yo kinong elam ki badap tang da ka jing sngusen kum doktor Riki ki kinong elam ki batip si ya ki briu kinong elam ki batip si ya ublei bat kinong elam ki bom don ken kata ka jing nyau siliang kemat bat kinong elam ki bodon si ken ban elam ya kata ka sensiar ka kadar hakan nong rimblei te kum ta perlok bi je na ka ne ka jing ja to kan long ka jing kendit ben riu ka jingi bangin ya kan maulem ha ki jing duai na ka banta ka ne ka ri ka si ka ba je ka jingi sasin kenang bangin yo ya kinong elam ki batip si ken ya obriu bat ublei kenang bakari ki jungi kan long ken kata kari kabaldap da ki jingkur ku ki jong ublei kenang bangin yo ban penten kam hok ya kita ki jingkur ku ki jong ublei namar baladangi ailat ya uboman ude unong tu uboman ude unong penjot uboman ude unong bisni uboman ude unong penduk pendam na kada wat lada ublei ukur ku kono ladangi ailat uboman unsa penjot yangi uboman unsa penduk un pendam yangi na kata kadau no injit kinong ilam ki bedon si saya kata nuksa jong ka nong rimlei ki ba je ka hok nang ba indon ken apa den ke jingi roi porum pande
indon ken abadeng kasyong suk kasyong sungai kenapa kari kecungi kandap sisa dak dak kecing kerku kawa bah kecung blai dek sua bangat perkut blai kecing suk udang idon kat kayin kasem jong i doktor Riki kun kiti kijungi kikur kikha kijungi nata kum juru blai idon kat bat kari kesik jungi barok kawe de porlok yang segidu buat videos kibadang wan